Kani kadai ka Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Shillong, kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungaw tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Demthring Shillong, but pinyas no yaladi hakalashay kaba kamstart kamshay. Ni priang subhai pi syakimat kimat mentah janmit ka arpunril tarik wiyayong arajar arfusan. Ngini sedang syua dakimat khobor na keleng kejela. Menteri rang ba kejela Konrad K. Sangma ula late Shah Vatican City ban late on tap yo Pope Francis ya kepala tap mentahi kesni. Konrad labu ya ke video ha social media bat kijing keren jong ki bau laong bau Pope Francis ula peniateli ya baro ha kapor budang wat mentah kijing kla jong uru ka peniateli ya baro. Ukena ubadang kan riu snem karta ubana kasnong umulong kasnong kebedon hajan jawai ula jar ngai na kamana hali Bangalore Karnataka. Nrei haka kan riu tarik uyayong arjar arfusan pan lalap ya na Tamil Nadu da way pastor but ulaya lamno ya Shaka Child Welfare Committee Tamil Nadu. Haka arfusan tarik uyayong pan la IT no ya Shaki bahi yang asem ha Bangalore. Katto kat ni na kibala shimkia bha ban yarap ban lapyang yau ni kena ki kentup yau ba Yada Martin Marbanyang IPS u Pastor AS Nongrum jongka KJCF Bangalore ka NPP Umulong Youth Wing ka CWC Jowai ki pulit na Banaswadi Police Station bat kiwaipan. Kaseng Tremon Ngubha Sauramandala Foundation Kabadon ya ke jaka trekam hanong ba Shillong. Kala sedang ya ke jinglum top ya ki kana puriskam na keleng ki jela kani ke than chte lamingi. La pelai pai ba ya ki arpau teli ki kot jing itu kana puriskam dau menteri ke tanat pule putih ke jela rakam sangma ubala samru ya ki sernot bad ki memento syaki nong tho penwandur ya ki kana bad kumjuru syaki balai don mentah kani ke kam. Ka Ribhoi Livestock and Supplier Association. Kala lek banyak kendu yang menteri sarkar jelau badai kami ia ketenat Animal Husbandry and Veterinary ba Alexander Laluhek. Ban pan NOC ban bono da ke jaka talasi lani ka checkpoint hapa upur sam jong Ribhoi district. Uba pensengan cela Presiden jong ni ke seng ula ong ba ke seng. Kala shim dakarai ban pa dak city syaki bor badai kimi na benta ban ailat ya ka association bahkan buno ya ka checkpoint na benta ban kimi ya ki merat hasua bakin rung sepok ka jala Meghalaya. Hadin balayo jing tip bagi nong trei khasi gi patrei ha ka toll gate ha mau pedang kabadon ha ka thain ding paso kila sya le bahe ba sya penting ban be no ki na ka kam kaseng new trap Aceh National Movement East Khasi Hills harangkat ke jing don lang ki nong yalam ka central body kila her ban lek kanra ha ka ni ka toll gate. Vice President jongga HANM Central Body uba bawan nong sit ulaong ba ka HANM kalap bagi khasi gidon tangkum ba shipongut AA kila maham yo manager ba udai ban penting kena bagi nong trei badai khasi kimdai ban sya le bahe ha jakala jong but ba umdai ru ban penting kok tempan yaki dak ba berngem man bekam. Kumsi benta ban aimen CM bat ban penslori gisamla pule bagi nang trei shitam shu hagijing pule jengki ka Khasi Students Union Nongkleo Circle kumajule malau snem hagani ka gentiru kala penkup buram ya gisamla pule ka thain Nongkleo ki bala pas bah haki examen prepare nak benta ki papas ya ke examen SSLC ka seng ka shim tang ya gitu ki bayo prapo percent shaneng but kat bana ka benta ki papas ya ki examen ki bakham shajrong ka seng kala shim tang ya gitu ki balayo new percent shaneng jong ka percentage.
Ka Perda Secondary School kala yok ban Korea ka nam la do jongga third match prang inter-school sports and athletics meet 2025 bala penyai da ka Kasi Students Union Nongkleo Circle nado ka arpuar hado ka arpsau tarik wiayong arjar arpusan. Ka KSU Nongkleo Circle kala pelong ru ya ka marathon na maumaran sya thlong ha ka step jong ka arpuar tarik uyayong arjar arpsan ha ka bapalat spangot ki kena pule kila wan bani shimenta mentang ni pai syakimat kubor nak lengkari ka Enforcement Directorate kala yok kurup ya ki jingdeng ksiar ki basyongdor sau point prapkundai klor tengka bat ka pisa shipolak tengka na ka jakasa jong director ka Fiyet G ka jingkhenra ka dai hadin bala mi ki jingkeno bo bam ai ka pisa jong ki samla pule bat na ki mi ki pa jong ki u director DK Goel u lalum pisa na ki khna bat penon kam yala di kat bagi nong treipan kim yo tulap ka ED kala yo jing tip baka pisa ka bala yo lum na kisamla pule kalong kumba arspa nreu klor tengka na ka benta ban ai jing kai ha ka FIITG nrei kim shimla yo penban ya ka jing hikai u DGP Barim jongga Jammu and Kashmir u SP Vaid ula takran ting yo shipai ka Pakistan u bapen idak ban ot rendang yakinong India ki bayak ki Ahmad jongka High Commission jongka Pakistan ha London Ulaong baka kam ot rendang kadai ka kam jong ka Pakistan lain nang ta kim nang AA. Ula dawa baka United Kingdom kadai ban bekno ya una London. Kala ke ka jingpang gisniang ka bala tip kum ka African swine fever hagi Southly district jong ka Mizoram. Hadu lai hajar san potli gisniang kilayap klam. Katanat Animal Husbandry and Veterinary jongga jela Mizoram kalapan benar bagi don saupun riutli jaka basyakta ha siaha Longtlai Lunglei bat Mamit district. Haduk menta katanat kalapan yap syihajar teli gisniang kenang bagani kejingpang kanam sapriang syakiwei pat gijaka. Nriungut ginong sar surok kilayap Hasyan bat sangut bat kilaman saw namar kajing syarat ha kawai ke kali ha kapor bagi dang sar surok kani kelaja ha Delhi Mumbai Expressway hajan ke Shinong Ibrahim Bas Haryana unongnya jongga kali pat ula pet krat no nangta marsenja kani kejingja saungut ki priu bakentup ya arngut ki nong hikai balasong tait kila syakem ha Tripura nakadau kajing kentok persyari jongki ha social media halor kajingja kapalaja ha Pahalgam Jammu and Kashmir ki pulit kila pentip ba wave day nong hikai balasong thai jongka Jawahar Devnath u nong yalam ki samla puli u Kuldip Mandal sa wave pat nong hikai balasong thai u Sanjal Chakraborty bat wave pat uday u Jahirul Islam lapen ngat yaki ha kendon ain jongka BNS Kalajan mi kahuri hura ha Jama Masjid ha Johari Bazar ha Jaipur ha kamit snito ding hadien bakaladon ka kenhun bayalam dau MLA ka Hawa Mahal u Balmu Kunda Charya u lalek tak postar ha ka kenro jong ka masjid ban persya ya ka Pakistan kiri ngai Muslim kila bitar ya kani ka jingle jong u bat kila ong ba gadai ka jingle to met ya ka masjid bat kidawa badai ban kem ya u namar ba ula persyang penban ban wanra ka jing sngo niam halor ka jingle jong kile no ha Pahalgam kam hadin ki nongelam jong ka masjid kila ujor ejahar persyai u bat ki pulit kila register case kumba saus pangut ai ki poiwer kila syakem ha Ahmedabad bat kumba shis pangut ha Surat kani kajing syakem jongki gadai nado kamiet sngi thoding hado ka step sngi sejan ka bagi pulit ki khanra mander barok shimiet hadien ka jingja ka balaja ha Pahalgam kampun ki mander ka bala syakem ki dai na Bangladesh bat barok ka bala syakem on penpai no yaki syakari jongki mentang ini pai syakimat kubor na kelengkiri ka pertai u menteri rangbado ka Pakistan u Shehbaz Sharif ulaong baka Pakistan kalong kabakloi ban yatreilang na kabentaban pha tokit ha ka kanhun lai loi bat kabalong pedeng halor ka jingja kapalaja ha Pahalgam jong ka Jammu and Kashmir
Ulapan pau ke jing sengokia lor ke jing keno ke India ya ke Pakistan ya ke bau laong ba Kim Shim Ladon Satya ki sabut ki bobiang ban pen kesan ya kata ke jing keno jongki. Ka jing ya breu na ka dau ke jing khnyu jumai hagini ki khindiat sngi balalet ha Myanmar mentah kala kieu syaka lai hajar news pa nri pulaingot. Kiba mensau hadu mentah gidon san hajar shispa nyungun kat ba ki badang jar ngai pat gidon shispa shipongut. Kani ke jing yap breu kadai ha ke jing hnyu jumai bakhlain bor nyu point nyu magnitude ha ka Richter scale ha ka arfu pratarik ulber arajar arfusan bad hadian kaniru giladon ke jing hnyu jumai gi baret gi ba hadu shispa san pusau sen hapo ka shibnai kinong India ke badon ha London harangkat ke jingnya snok tilang jongki weipat ki badon ke mensim snolem ya ke India halor ke jing sya hiartma gileno ha ka arfu artarik wiyayong arjar arfusan ha Pahalgam jongka Jammu and Kashmir hila pelong jing ki hakmat jongka High Commission jongka Pakistan ke badon ha London Nrei kat ba kidang pelong jing ki wei sipai jongka Pakistan u badon ha High Commission ula yeng na ka balcony jongka office ban pensyrai kinong India da ka barak da ka poster ke badon ya ka dur jong sipai Air Force ke jongka India ban ula pensyrai ru da ka ba akslia pudot kumbaslia kileno ISIS. Kajing ya ki ha Sindh province jongka Pakistan kadang yai peteng hadu mentaru ban persya ya kajing tmu ban pentre ya ki canal project ha ka wa Indus. Kibaya shimenta ha kajing ya ki kentup nado ki nonge saj an ki seng sang pertai boper bat ki seng tremon skop ha. Kajing ya ki jongki kalayat mentala sitio. Kinong yalam hagani ke jingi ki kila kam bakidon kumba arlak ngut ki bawan bani simenta ha jingi ki kalami ke jingi kan art ke bejur hapedeng kinong kersan ke Bangladesh Nationalist Party bat kinong kersan ke Awami League hado bakal poi show put jong ke jingi ra white ra sum hagani ke jingi kan art haga shnong Naugon Habiganj sanpongut ki breu kila mensau na pedeng jongki sangut gidei balam saujur bat lapun kit iki marmar sya Selhet Osmani Medical College Hospital kinong yalam na kiri beper kila tut sya Vatican ban lech ngolem haga sngi batep yo Pope Francis kajing le niam ha St. Peter's Square kala sedang nadu ka porsi baji siteng ha St. Peter's Basilica la tep yo Pope Francis ha Santa Maria Maggiore undai upop benengkong hagini ki san spas nem bamenta bantep hagani ke jaka nalor ki babon kinong ilam badon hagani ke jingle niam khaddo ki kentup ru ya president ke United States u Donald Trump bat kalok jung u ka first lady Melania Trump u president Emmanuel Macron president Ignacio Lula da Silva president Murmu nalor ki weipat Kaseng Hafizat Islam ha Bangladesh kala berngem da ka boong ba chief advisor ka Bangladesh u Muhammad Yunus ungat hakaju ka apot kumbangat ka Sheikh Hasina lada upudiang ya ka jingdawa jangka Women Affairs Reform Commission kani ka kenhon kala kam ba ka jingdawa jongki kala persya ya kan niam Islam unong ilam jong kani ka kenhon ula dawa badai ban penduk pendamno ya ka Women's Affairs Reform Commission bat kalapan benaru bahkan pelong daka rali kepahe hadaka haga laiterik ujemang ka Security Council jong ka United Nations kalapan remjur halor ka jinghiartma kileno ha Pahalgam Jammu and Kashmir bat kala kentu ya baro kiri ke pertai banya trelang baki ba don kti hagani ka kam pentrim kinsya pensitam wat ka Pakistan kepada ka dekat jong ka council ru kala pen pau bahkan le da ka bateng ban lap ya ki breu ki badon kti Shwaya kani u Secretary General jong ka UN u Antonio Guterres u ladep kerpat ya ka India bat ka Pakistan bakin ya penbait da ka bajai-jai amban sedang dak thama namar bahkan keta ya ka syongsuk syongsan ha ka pertai barok kawai kita gilong kimat khoblai